ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Bad ngi tip hi ruh ba ka jingbymlah ka jong ngi ban poi ha ka number kaba ngi khmih lynti hapoh Jaintia Hills ka dei namar ba ki paidbah jong ka Jaintia Hills kim ïoh ïa kajuh ka lad ban jied kumba ïoh ki paidbah hapoh Khasi Hills. Hapoh Jaintia Hills ka jingpyndonkam da ka bor, ka jingbyrngem byrsit, bad ka jingleh jubor ka khlaiñ palat. Bad ka long kaba sngewsih ba hadien ba ngi la pyntip sha ka tnat kaba dei peit, la ka long sha District Administration, sha ki Returning Officer, bad sha ka DCA, ngi la ai copy sha u Chief Secretary, ngi la ai copy sha DG ïa kita ki highly sensitive polling station. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kim shym buh kita ki lad jingïada pahara. Bad dei na kata ka daw ki bun ki constituency kiba ki briew ki shah byrngem. Bad ka jingbyrngem ka jingpyntieng. Hynrei nga sngewbha ban ainguh sa shisien ïa ki paidbah jong ka Jaintia Hills kiba wat hapdeng kata ka jingkhun kaba jwat ngi la lah ban jop haduh phra tylli ha kane ka sien kaba mynta. Phi, kumba ka long sa kawei ka disadvantage ïa ngi shapoh Jaintia Hills ka long ba ki constituency te ki rit palat. Phi, ki rit palat, kim long kum ki MLA assembly constituency. Katba hangne pat ki MDC constituency ki long hi ki assembly constituency. Te kam dei kaba suk mo ïa kiba shane ba kin pyndonkam, lehse ba kin byrngem, hynrei katba shatei ka suk. Ka jingïadon bynta jong ki bor shnong bor thaw, ki nongïalam shnong sha Jaintia Hills, ngi i kata ka shai kdar ka jingpynpait ïa kito ki EVM machine. Kane ki dei ki dak ki sheng, ki don ki jingbyrngem bad haduh ba ki beh ïa ki polling agent na ki polling station. Phi lah ban sngewthuh kata ka dei ka election kaba long hapoh Jaintia Hills. Hynrei hapdeng kat kata kaba ngi leit peit tang da ka bor jong ka jingpynsngewthuh, ngi ïoh haduh phra seat, phra tylli ki seat. Te ngi ngeit ba nangne shakhmat kan nang kiew. Ngin hap ban dang ïakhun ïa kane ka thma, ngin ym ailad ba kane ka bor, ka jingleh bor, ka jingpyntieng, pynsmiej, ki jingleh bymhok kin bteng hapoh Jaintia Hills. Ka dei sa kawei ka mission kaba ngi kum ka party ngin dang bteng nangne shakhmat. Phi, ngim lah ban len ba u paidbah khamtam ki longkmie bad ki samla mo, ki la kwah palat ïa ka jingkylla. Ka jingkwah ka jong ki ka jingkylla namar ka jinghiar jong ka jylla hi baroh kawei. Ki paidbah mynta ki tip kaei ka jinglong ka jong ka jylla ka jong. Ki tip ïa ka jinghiar arsut. Ki tip ba ka jylla jong ki ka dei kawei na ki jylla kiba duk tam ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ki tip ba ka dei ka jylla kaba bamsap. Ki tip ba ka dei ka jylla kaba kitram. Bad ki i ki jingeh ka jylla phai. Katba ki i ba kita ki briew kiba don ha ka bor pat ki bit ki biang ki kiew ha ka ïoh ka kot. Te ka don ka jingthrang jong ka jingkylla. Hynrei ka government kumba ka long ka pyrshang hi ban pyndonkam bad ki party kiba don ha ka bor ki pyrshang ban pyndonkam phi. Ka jingïakhun ka jong ngi kumba ka long ngi khlem ïakhun tang ïa ka election MDC ban leit sha u paidbah, ban ïakhun ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Lane ban change ïa kata ka mindset ka jong u paidbah, ban appeal u paidbah. Ngi hap ban ïakhun da kaba ki la wanrah jubor ïa kine ki issue ki bym don ka jingïasnoh bad ngi. Da kaba ki pyrshang ban kynnoh ba ka VPP ka dei kaba isih ïa ki dorbar shnong, kaba ïeng, kaba kwah ban pyntrei, ban leh pyrshah bad ban peit poh peit beiñ ïa ki dorbar shnong. Ïa kata ngi la dei ban pynshai. Ngim don kum kata, ngi khlem jied ban leh thma bad ki dorbar shnong. Hynrei haba don ki nongïalam shnong kiba shah liang, kiba pyrshang ban khang lad ïa ngi, ngi hap ban ïakhun. Kata ka dei ka hok ka jong ngi. Ki pyrshang ban wanrah ba ma ngi ki VPP ngi dei kiba ñiewbeiñ ïa ki media mo, ki press ka mih. Hynrei ngim dei ba ngi don kum kata. Hynrei haba don pat ki nongthoh khubor kiba shah liang, te ngi hap ban ïada ïa lade. Te haba ngi ïatyngkhuh, te kaei kaba sngewsih ka long ba ki pyrshang ban shim kabu ban pynwandur ba ngi long pyrshah ïa baroh ki media. Ngim don kum kata. Bad kum u MLA nga la rah bun sien ïa ka jingeh jong ki nongthoh khubor hapoh assembly. Lada phi check ïa ka proceeding phin lap. Ngi sngewthuh. Te hooid kum ka party ngim lah ban khmih lynti ba baroh kin kyrshan ïa ngi. Namar ngi tyrwa ïa ka nongrim ka jong ngi. Baroh ki don ka hok ban jied ïa kaba ki mon, la ka long ïa u briew lane ïa ka party. Te hynrei kum ki briew kiba don ha ki bynta bapher bapher ki kam ba ngi trei, ngim dei ban pyndonkam bakla kein ïa ka kam ba ngi trei. Kum ki nongthoh khubor, report, lada ngi leh bakla report ngim lah ban ong ei. Hynrei ba phin pyrshang ban pynthame ïa ki paidbah, ban mislead ïa ki paidbah, te ngi sngew ïa kata ngi hap ban kren. Te ki nongïalam shnong, phi lah ban ym kyrshan ïa ngi, phi lah ban kyrshan ïa kata ka party ka bor ka NPP. Tangba wat pyndonkam bakla ban khang lad pat kein ïa ki paidbah lane ïa ngi ka party ba ngin rung sha ki shnong ki thaw ban kren. Ka don ka jingtyngkhuh kaba kum kata.